India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Ka Israel hakasngi balang balala kala penlongi ka jingther ka batrim lingba kiling senya pom hapoh Yemen ka balapan yap ya bun pengut kibreu. Kata katang hadin ka tu ka niasngi bakili endo hati kala penlongi ka jingther lingba ki drone ya kakat ling sun ka Israel. Ki jingther bom jongka Israel lingba kiling senya pom kila penyap ya palat lai pesan ngut kibreu bat pen mensau palat cispa lai pengut kiwepan. Ong katanat ka kwat ka khia jongka hoti katba ki kenhun ai jing Arab kidang peteng banwat ye kibreu ki bala sya tep na ka jingtua. Ki babun na ki bala sya penyap kila jia ha kanung ba sana. Ha kaba ka jakasa jong ki sipai ber ka jakathe penyang ki dei ki balangat ha kani ka jing sya thombor. Ong katanat ka kwat ka khia. Ha ka weipat ka liang ka Presiden ka European Commission ka Ursula von der Leyen kala ong ba ka panyai ka jing penjari kendon bat ka jing pensange ka ba sibentai ka khayi pateng persai ka Israel halor ka thma ha Gaza Strip. Kani ka sinjam kanang penban bor nalor ka jing sya penjengai jong ka Israel hapring kiri ka perthei khamtam hadin ka jing sya thombor ka ba thmu persai kinong yalam ka Hamas hakwata ka ba dei ka ri ka ba yatrailang bat ka US hakasngi balang balala. Kalat pathai kubor kala penyat daki hoti kaya thu bakawei na kini ki jing thombor persha ke Yemen kala ledde ki headquarter jong ki sipai ke badan ha ki benta pedeng kanong ba sana ki ying kisem ki badan marjan ro kila sya penjulor ha kani ke jingjia.